nganong ipi pai ba ka wei ka ba kham sne ko long ba kas ngimla ban bagai NPP ka dei ka party ka ba kwa ban penyar yo tno mutenda ki jongka shagi wei par ki jala om tang hang ni hanot is sinrei kana kwa ya ka ban penyar ya kata ka jing tere kam ko jongka whatsabar jongka not isu but nangano kan yo ya ki resources langno kan yo ya ka tingka nganong ipi ka telong jongka din nang ni namikhalaya Sekretari Jongganika Shnong Wai Kichongpi Kasoha Para Kijinga Kublai Ru Yai Ba Strong Kharajana Belong Chairman Jong Kakasi Hills Autonomous District Council Ngai Kublai Ru Yai Ba Police of Clip Belong UMDC Jong Ka Authorization Kumjuru Belong U Executive Member Jong Kakasi Hills Autonomous District Council Yai Ba Prosper Rindathian Belong Treasurer Jong Party but yeki wegi ki nongket kam joko Voice of the People Party lakalong hangni constituency hamairang hangni hamautharaishan but kumju ki ni ki perlok jona ki bawan nangte ni silong ya kaban ya ka jing senranlen hagabangi wan chakani ka chaka but ga kwaruban age jing ai kuble ke bakerpang i ba John Ru I belong u gertong juga MDC election macam snem I bedairu sekretari juga East and West Khasi Hills District jongka VBP but kejingai kublai ke bakerpan ke jonga kalong yepi ki paiba ki nong seksionong juga ni seksionong padesi ki seksionong jogi para marjan ru yang ba filapowat ke por ke bakodor ke jopi ya ke banwan syakan ke biting ya ke ban skau ya ke e ke ba ni don ban pensai na kalian jong ke parti ngai ku play yipi ya ke janmi na mari ke ba legit ya ke banwan ban skau ya ke meeting to the Voice of the People Party habu pimpe ya ke meeting to the Voice of the People Party ke meeting ke ba pher na kiwei part ki meeting jong ki political party hangni hamba fiwan ngimla abana yipi ya ke suki ya ke bensyong ya bensyong di plang ya bensyong di jaga kiba don hangju kiba ngimsim lapin krek kerpang ngimsim lapin krek kata ka bai ke li yepi ngimsim lapin krek ya ka bai sha nak benta ka jongpi pipiwan sale ya ka ban ai ke jingkershan ke jongpi ya ka Voice of the People Party ta ka jingkelu min sim ke jongpi but ngasngoba kani ka jing kershan ke jongpi hakani ko rukom but ke jing ya lenti jong Voice of the People Party hakani ke lenti ke ba ngi la ya nodu pangi seng ya ka party ngasngo ba kani ka dei ka lenti ke ba ngi dei ben ya namar ba di tangani ke lenti ya ka bangi la ya ka ban ai ke jing sekri ka ba bhan ka bentara jongpi hadin ba jit ya economic mat nagaliang jong ka party yang ban ai ke jing sikri ya pi filaman hoi nangni ngim palaban pilbi ya UMLA ngim palaban pilbi ya UMDC negeri constituency Henry Pilbi legit ya Dr. Ricky Ejasingkon kumu MP National Parliamentary Seat House Nam Arjar Kusa Hublai Sibun ya ke jing kersang ke jopi hoi kumang keren wala nang impois ka thong hausem arajara husaru arajara fulai pada usnem arajara husan ke MDC election rei ni ai ka burom sipi ni ai ke jing pertu sipi yang ba pila kersan met bermin sim nam ta ka party ngila chan pois ka thong Henry hausnem arajar abu pra ngang its kem banakani ka mairang constituency in your and say yaw kertong to Voice of the People Party Uban long UMLA. Kalingong ipi bakani galinti kabangingi ya. Ngisngo pati tangani galinti kaba nila siya man ay ka cingkersan ya pi paiba. Niya da kani galinti ya kabanom pendon kam daga pisa ka por election. Dei na marbang ngimkwa ya kabangin syate syakum hangnu re hangnu
hagabangi a ta ka jing shakri yo pai ba ni kwa ban a ta ka jing shakri ka ba paka sa phi pai ba na ma phi long ki kenra chong ka kam sensha pai ba de ba phi long ki kenra ni wan shapi om ya ka ban pimbe je phi om ya ka ban the je phi henry ni wan ban pa ni ka jing ka sham ka jong phi ki political party haba ki kwa ban job ki election ki thiet ye ki vote chong ki pai ba namar ba bale ki thiet ye ka vote chong ki pai ba ki thiet ye ka vote chong ki pai ba namar ba ken yo ban luti ya ka spa jong ku pai ba henry ni na kalian chong voice of the people party ni mi shakmat om ye ka ban luti ye ka spa ka pho chong ki pai ba om ye ka ban penserwai ka pisa ka ba dei jong phi pai ba henry ni wan ye ka ban a ye ka jing shakri na ka ban ta jong phi pai ba ke ke pa phile I ye ki nongelam chong voice of the people party hapdeng jong ka jing prashang jong ki party ki ba he ki ba don spa ya ka ban modli ya ki wake pat ki political party henry ki I ba ki nongelam chong voice of the people party laki long ki emale la ilong I seriki menchwa ka bidangim but nenta kum ki MDC ru ki I ba ki yeng triang halor kor nongrim deina mar ka jingker shang ka joki lingba kani galenti ka ba iniya chin la da nong I ya ki nong mi khat ki ba mi na ka voice of the people party la jiet da ka bangi thi de ka bot ka jong phi kata nong I ki nong mi khat na ka voice of the people party ki nam don show ka voice of the people party kala yo ban thi de ki wai pat ki political party ka jing thi ya ki nong mi khat ha ka ne ka por ka ba benta ka long ka ba sapa palat ba ka ni ka jing thi ya ki nong mi khat na ka party ki ba don spa PE ba kam dei tang ne ka jala ka jongi ka dei hang thi hadal hiru but pinlap ka policy troikam chong ka party ka sensar hang thi Delhi ban pen troin ki wei pat ki political party dak bas pen pai pen pra dak bas thiet ya ki tu ki nom ki pat kalong kumju hang ka jala ka jongi pen map ba hang ka jala ka jongi ki don ki nong mikmat develop kran prasha ya ka NPP minshwa hagisam araja arpulai hafsam araja sa henry minta kita kinong mikmat kila kelong penban kinong yalap kinong penban ta kinong turei na kabenta kata kapati kabat kila ben sisi na bay na marbale na marbaki kiton kam ya kaban kli kaspa ho jongki kabali people lut hagapor election ya kaban ji ya kaban thi ya phi pai ba henina kalian jo voice of the people party ni snow tikna ya kaban nginnom kala jutang ya ka bangin nom thok yo pai ba ya ka bangin nom ya lamba kla yo pai ba ya ka bangin nom ong ya ka ho oi ka ba em ka ba ho oi ni yang scam halor ka nong rim ya ka bangin wan shapi ban chupan ni ke chingkar shan jong phi par kumanga ong phi long ki kemra ni long tang shakri bar kumbai ba aden ya ga jingkren hagi meeting ki ba pher ba kinong mikmat kinong tangkum ki daju ya kaban kit ya ka lingkor ya kaban kit ikimar ki mata kabab hi kum ki pai ba ka binshet hag tinong mikmar nakatanaw ka voice of the people party ni pinlong ya kata ka kam san hima sima dan ka politics kum kata ka lat ya kaban ay ya kata ka jing shakri om kum kata ka lat ya ban pinhe spa ya ka pinhe ya ka business chong gitu ki basa jit kum ki MLA kum ki MDC bat kum ki MP happy pay ya ki MDC ki jogi nga so burom nga age jingero yaki nabar hangte ha Khasi Hills Autonomous District Council but ki wei ki Autonomous District Council kinthok hangte Giant Hills kam don ka no an ya ka ban khang yaki ya ka ba kinthi se ki wei pat ki political party henry ki yeng scam halor ka nong rim ka jing scam jogi halor ka nong rim ka long nimla ya kaban kem ai burom ya ka jinglong scam ka jongki ya ka jinglong bet ka jongki
but ka way de kada ko long ba phi legit ki halor ko nongrim jo ka Voice of the People Party hoi ko bai ba powele la kren ki pai ba ka legit economic mat halor ki nongrim jo ka Voice of the People Party ka ba phi kum ki pai ba phi la kwa phi la thang ya ka ban pin urlong ha kam sanjima sima phi legit ya ki candidate jo ka Voice of the People Party what la phim itu ya ki wala phim tip ka kerteng jongki wala da phim itu ya ka dur ko jongki hele phi jit ya ki nong mikmat men akani abang alai ya ka meeting hang thi ha umsning constituency ha ka wai ka snong hami perlong ya ka pocket meeting EMDC jo kata jo ka umsning constituency la don but itai wei long kemi yang yong men ta kami ngalayo i yau MDC jong mar men cho hapor mga thebut ngam tip nga thep yu e ru rei nga thep ha ka BPP te hani ka jing thep ko jong pi ka jing kersan ko jong pi halor ka nong rem ka penlong ru ka amin sim ka ais pen scam ru ya ki MDC jong i ya ka ben yang scam halor ka nong rem jong ka party kum juru men cho pi la je i Dr. Ricky men cho bangi ai ga ticket ya kapan yele ya ka election MP hoi isriki dei bai ong hi to ai ticket ye yang a banyele ke election MP hene na kaliang chong ka party ni snoba une urang ba undei uwei na ki rang ba ki bet ya kapan yang ya kapan yele ke election MP bar nyala penmi ye i bar nyala terwaso pai ba kempat tep dan kong leng kidon ki ba kren ru yang a kiba pha message yang agi ang ba bali phim ji de kiwi kiba khamla ban kren haba isari ki kren ngam snow ba kadai kata ka jing kren ban yele election na kamanta ka parliamentary constituent election kisngau ba kene ka jing ak niam kene ngi suong iki kene ka jing ji de ka party ije yo brio bakan sai de ka jing kersan ga jopi ya isari ki nila yo MP bo kekle na kabanta ki pai ba nila yo kung ka jela yaw tong nong mikpat uba nila wanra kaburom ya ka jela ka jongi na marulong urang ba belong UMP uba troy sitom na kabanta jompi balyalong sisya usya kri jongi pai ba ubam sentengka la ka jong ka buit ka bor ula ai ka jing sekri ki papaka karba ilala manle na kabanta ka jompi kani baro ka penlong ya kinong mikpa ki jongi bentrei na kabanta ka jongpi dei na marba himsem lade ya ka bu ka jongpi hagador jong pisa henwe pilaan daga jing skur ka mensem ka jongpi bat kani ka jing kersan ka jongpi ngangai scam bakandang scam bat kanang scam bat ngakerpa de piru ya ka pinna ya selok ya ki weipat ki bompat sempang ki bompat shine ya ka nongrem jo ka Voice of the People Party ya ka ban ya khot ya ki ban a ya ka jingkersan ya ki nongrem jo ka Voice of the People Party nama ka Voice of the People Party ka don ya ka jingtu ka ya ka ban wanra ya ka ta ka jing pin phapat ban penimpat ban pin galadur ya ka ni ka jela ka jung habang ong pin phapat penimpat pin galadur ka jela ka jung i phila ban kli balai ba phi ong gumta kai ka jing ka jela ka jung hindi gay ka ba nga kwa banbu igani ka lomba ka jela ka jongi kelamat ka experience ka kiba bon kita ki jingno sibon ki jing akan ki em lang ka salang ka jongi ya ki bingi don kam ban khlepat ya ka jela ka jongi pai ba ngang scam ba ka jing kersan ka jopi ka Voice of the People Party kam day na kanu kanu ka daw kam day ta na jing roi kong deng kong na Henry day na marba pi snow to yakin nongrem jong ka party maraba pi kersan yaga party daga jingsung to ka jong pi yakin nongrem jong ka party ngamdon jing ardatin ngamdon ke jingsung sumi ngamdon kata ka jingting banong ba pinam kersan su yaga Voice of the People Party ngangai scam ba pinang scam ba pinang ya kersan yaga Voice of the People Party namar bang ni na kalian coba Voice of the People Party ngimpat set kala ya pi upai ba isariki impat set kala ya pi kiamale coba Voice of the People Party kimpat set kala ya upai ba jong ki constituency ki beje bat kham tam ya upai ba jong jala KMDC ki jongi
Kim percet kala ya pi pai ba. Kidangai da ka jing sekri kababha na kamanta jong pi pai ba. Na taraw habadon kini ka jing penthame. Habi menta kay ka ba kini ki badon ban persya ya ka Voice of the People Party. Ki kwa tang man pini ban penduk man sim. Ya ki nung kersan jo ka Voice of the People Party. Khnang ba pinom kersan so ya ka party ba pin snow ba o ka Voice of the People Party kalabdo ya ka bor jong ka ti kumungin kersan ka Voice of the People Party. Henry kum kinong kersan nga ay ka bin sim ni pi nga ay kata ka jingskan ti pi ba nagaliang jo ka Voice of the People Party ngim percet kala ya pi but ngin yai troy na ka banta jo pi but kum ba pila kersan men swa ni khot ya wer si sen pat yak ba pin pen scam ya ka jing kersan ga jong pi ya ka Voice of the People Party hoy ko mga laom kadon ka jing pen thami kadon ka jing persang mentang man pen I ba ka Voice of the People Party kala hiar hanong krem kipeni kumno baka party BVP kala hiar kala chakom khat heneng anong ipi kito kibami naka Voice of the People Party ka baki ong baki bimi naka Voice of the People Party balik kersano ika MPP kidai kibri ko bala mi lepa nado ka MP election kilami nado ka MDC election kimdon mi haka Voice of the People Party like no ki kersani ba adan Muslim arja arpulai ka MLA election Henry ki up yakani men pinni kubor banong ba chakong khat ka VPP hang tai hanong kram ban pindu ban sem ye pi kinong kasya ngarang yo ban yakran hang me kini kisi bar kinong yalam jongka party bar kinong song snong tai hanong kram yong ba hauslam alajan rupra iba arden in nang tam khamun syu nang tai na constituency inang yo kanang kijingchop ka ba khamdon burom hauslam arajar arupra na traw pai ba or pergi kuslay kadon kajing persang banong ba o ka meeting jo Voice of the People Party kalahiar hilaw wan ban pin ya jak da khana keleng henay pai ba nagaliang gajong ka Voice of the People Party ini scam ba pi ya kersan ka Voice of the People Party pi ya kersan omtang nakabentangan ka bay election nakabenta ka election sa Lok Sabha Henry Pine Kershan du nakabenta usnem arajara pra kajing Kershan ga jong pi usnem arajara rupra kalong ka kam don kam shibune nagi way pat ki election bale namar ba ka state government ka dei ka sarkar ka bala ban wanra yagi jingala ki bakta direct yepi upai ba ho ka district council lu ka long ko kam Hele ke district council no ipi ka don tang si po khat boy tadi ke subject haka kamla menteri palat namara kaduna ka subject ka ba constitution ka ai ke district council na Lok Sabha lu no ipi kalon kata ka jingdon kam ya ka menteri na ka bentaw pai ba Henry ki subject ki badon hang the hadelhi ki ki subject ki bedai but ka India level hende ki bon ki subject ki barakta ye bhi pai ba hagne ka jilla ka jongi kadai ka sarkar jilla na dana lap ba hagini ki snambal le no POE ba bon wat ki union minister nang the na Delhi haba ki yo lar ban long kum u chief minister jo kono ko sarkar jilla u resign na ne ka resign nang the na Delhi ya ka ban long u chief minister na ne ka chief minister jo ko sarkar jilla namar ba ka sarkar jilla ru ka don ni ka bor ka ba kraw shibun e ya ka ban trei na ka ban ta ka jilla ka sarkar jilla ka don haka ya ka bor ya ka ban pet ya ka koi ya kya ka sarkar jilla ka don haka ya ka bor ban pet ya ka jingnang ting sta ka sarkar jilla ka don ban pet ya ka shong suk shong shan ka don haka ya ka bor ban pin be ban yada ya ka kindo ko siap bat kiwi ki subject ano ipi pai ba tin la tapi ailat ya ka Voice of the People Party house name araja rapufra kan long ka jing suk jing shan ipi upai ba habang ya pe ya ka jing nang ka sta ka jalla ka jongi
kalong ka ay ka basgaw diyaw sibone ki paralok jonga ki bami nagi way ki jela menswa ki puli hakanias Shillong ya kaban yo ya kata jing hikai ki bapura ka jing hikai ki babha ki lej bat sa ki way ki jela ki jongki ya ka bagen long ki nong mikmat ya ka bagen long kita ki officer ki bahe pergi buat ki bana sa bar jong kanor isu ki dangwan ban puli hang te ya Shillong hendeng nong i pimenta ngarang yang kendu iki ni gino hikai ki batrai hang tai haniu ki badai lagi wei pat ki jela ki kren ya kani ka kentin ki yong bang nasnusi bandio i ya kata ka jinglang ki start hang ni hajela megalia bakada hiar hadu kata bat kadau tenrai hi ki yong kabdai ba omangi wat ki brio mana bar ki deui i ya kata ki yong bakadai na barba ka sarkar kampe ya ka jinglang ki start balai pai ba anong yupi ka jela Meghalaya menta ka khamsniu haka jinang jistat ban ya ka jela Bihar ka wei ganong ba nadu usne marajar lai ganong ipipai ba ya ka kam sanyi masima haka jela ka jongi la yo ban rung da gitu ki ba perkhat ba kam sanyi masima ka kam politics ka dei ka kam ya ka ban lejele business hangtei kikim yo issue ipipai ba Komu tahu pai ba ban ai kata ka jing sekri ke bapaka kata ka jing sekri ban wanra ka roi ka par ba bon kiliang hene ki i tang kumno bagen yo ban le business nadara ha ba ha karukom tre kam benta ha ba ki ong ka roi ka par ha ka ni ka sarkar ka benta bar wa ka ki sarkar ke bakham minshwaru ha ni ka jela ka jongi ki khen be tang ya ka tu ka roi ka par kabakihi kiyo ban pentrikam bat bakihi kiyo ya kakam gajam nang tu bat ban pen ai kam ai jam ya gitu ki badan hasenda ke jongki nak kadang menta habiye kren ya ka roi ka par ki kren betang ya kata ka jingtai henrengan ong ya pi hang ni pai ba wa kita ki jingtai ke baki ki teiru ni dei kum ki pai ba ban bo ya ki jingkeli hatu gini ki jingtai jong ka sarkar kawan rane em ke jing mentoi yau pai ba but kini ki jingtai jong ki sarkar kalong ne em ki jingtai ki babha bun ki surok sna masendap sna tangkanu katu kanipor lajot no kasurok prepare tang hadian katu dia benai lajot no ni kum ki nong snong ni don ya ka hok ben keli ni kum ki pai ba ni don hok ya kaban keli ya kani ka sarkar baja ekonomi khat ki jongi ya kata ka development ya ka baki ki wanra hatu ka development ka jongki kalau man pimentoi ya ki lane ban wanra sisa ya kata ka development ya kaban mentoi upai ba nganong ibi pai ba ka surok lada kila dei ban sna sisa kumba dei ban sna nganong ibi kan khamne ban habane ka surok haja kamonon kam repair no lada iban yo ban penon kam yo to pisa jong pai ba nakabenta ki wei pat ki benta kiron ki jingtei ki ba ngayo inganong ki pai ba ki ba ki latei ki ba ki tu ki badan hajan bar kinong mek fat ki jong inglayo i ka jing mentoi henrei ka jing mentoi u pai ba kim yo ya ka jing mentoi ngene tu pi ka wei constituency utaw wei meliu latrei uang banglawan ra development wan ra ta ki jingtei ki babuon hata constituency henry kita ki jingtei andala deptei upai ba umyo jingmentoi ai na kita ki jingtei lasna ya ta ka yau ki nong rap henry hadu menta andala deptei ya ta ka yau ki nong rap wat sikilo ujhur banyadi hang taru kimpat jadi lasna ya ta ka hospital jong kini kita kembali ke hospital ketika dispensary nak mata kimarat henry kiatu kita ginong song sunong haba kilet pan ya kadawai buat kadawai wi om dan dawai hakata ke dispensary hakini ki badon ka bor menta ki kwa tang men pini sabar ban pini bangi don ne ta roi ka pa henry ka roi ka par kano siliang kampoi so pai ba solansa nakatadaw kidon bong ba kibaroi kila roi henry ki par kila nang par
namar bakar rukom yo jing mentoi kamlong kawasalan sar syau paiba ki paiba ki babun kim yo ika jing mentoi namar ya gitu ki benta ka roi kapal kapan yarap yo paiba ka sarkar kam sim la sim jingget kle ai ruem nganai pi ganuksa habam ya pe jenujor ya ka jingram jo ka bai pule hang ni hajala ka jung kalong sausha sansha banyak ka ba kisamlah ki weipat ki jala ki penlut na ka benta ki jing pule ki jong ki nabar hagi wei ki benta jong kanot is ki jong i habagi let ban pule bon ki pule ha ka skol sarkar la ne ki skol bala yo jingrap na ka sarkar henne ke ai ke baja kalong ba hang ni hajala ke jongi ki kena ki bapli ki haban nei ban pule hagi school private hagi college private ki ba remdor but henry kai ke masusi kalong ba what haba kila sew ke jing sew ke barem hende kim sim la yo ya ka jing kai ke bapa na kalian joko voice of the people party ngala depen bisar ngala depen pet ya gani but nila rairu bahaba ka sarkar jala kan ha po ka Kingston Star ha po ka board ng voice of the people party gindawan ra ita ka policy tray kam yakaban yarap yo paiba ba unom ha ban penut daki po hajar ba daki lak nakabanta ban pinpuli ki khon ki ki jongpi hangani ka jela ka jongi mentale pi babon ki minister bon kita ki badon ha ka bor kilas dang mentai wat yakaban seng ya ki hospital private ki jongki nganong ni pi pai ba lada ki badon ha kabor ki balong kum ki MLA ki balong kum ki nong sensar balong kum ki minister ki sedang ban seng ya ka hospital private ki jongki hatu kinle ai na ka benta ban pin klan ya ka civil hospital hatu ken pin klan ya ki CHC ki jongi hatu ken pin klan ya ka PHC ki jongi nganong pi pai ba kinom le ya kata namar laraki le ya kata kinom yonong su ki hendai ki kwa ya kaban pen yonong ya kita ki hospital lajong bi jong ki na tana pai ba ni kum kinong song song jong kane ke jela ke jongi jong ka bri nyu trap ke jongi ni dei ban kut jingmut ya kaban ngin kam genti banong ba ke sibot ke jongi kabangi don na ki ki jongi ni dei ban wanra ya ka jinggala hakan ni ka jela ka jongi ni dei ban wanra ya ta ka sarkar ka ban peit na ka banta ka mintoy lang chong upay ba pai ba ya kwa ban ya khot we re ki ya ka phen ai ka jingkar sham ke jong phi ya ka nong rim jo voice of the people party ka nong rim jo voice of the people party la pension nong rim halor ki artali kimat kibadon kam kata kabai iba strong kharjana ila yo ban kren kalong man wanra ta sensa khadar kabakhoi kabasuba habayo yang ta kom sensa kabakhoi kabasuba kabalait ta kabamsap hanoi pi pai ba ka jing em jo pai ba kan long kabasuk sibone habaki nong yalam kem long ki babamsap kani ka jing bamsap aka jala ka jongi kapin mi sibun ya ki jing e na kabenta ki nong shong shnong kapin dukhai ka min sim jong ki kon samla berka wanra sibun ya ki jing e aka jala ngano ipi berkat nabi ladon ki officer ki babam sap ladon ki minister ki babam sap ha jaga ban poi ke jing erap so pai ba ke jing erap kan ja no sitang nanti urajib kan hi men swa ukuran dia kan uang ba naga sispa tinggal belamang ke sorka naga bentau pai ba sispa tinggal tendai san tinggal gajak lentino berkapoi so pai ba tang san tinggal naga liang joko voice of the people party ngi kwa ban pentikna baka pisa chong pai ba kanom ja naga takadao ki MLA joko voice of the people party habaki pentre kam ya ka MLA scheme ki pentre kam hakador ka basai bau pai ba unyo cingtep bo pai ba uno yo ching mentoi lingba kini ki MLA scheme ki ba ki kum ki MLA chong party ni dan man ai show pai ba bon ki MLA
kumnu ki pendon kam ye ke me skim ru kimla ban pesai show pai ba nakaliang jo voice of the people party ni trei halor kata kan nong rem paka pisa jong pi pai ba kan de ke pisa ka ba pi de ben yo ban pendon kam ho ya ka nakaliang jo voice of the people party ni kwa ban wan ra ta sensha ka khada ya ka ba ka jingmen toi kam de ben letang sakitu ki badon ha kabor ya ka ba ka jingmen toi ka nom letang ha kitu ki be jan bat ki badon ha kabor hende ke jingmen toi na sensha ka khada kan long na ka bentang jong pi pai ba kata ka de kom sensar ka bangi nakaliang jo voice of the people party ni kwa nakata daw ban wan ra ya ta kom sensha nim wan man thiet e ka vot ka jong pi kom pen long ye pi kom kim mra ya ka ban thiet taki sanspa siajar ahajar hende ni wan ban kerpat ya kata ka jingker syam ya jong pi halo ka lenti jong ka hok ka sot ka lenti jong ka jing te priu ka jing te play haba pi pi kersyan yang ni lingba kata ka lenti ka badai ka lenti jong ka jing te priu te play nakaliang jong i kum kino yalam jong ka voice of the people party ru ngin IEP ya kata ka jing kersyan ay kata ka jing syakri ka ba te priu te play bat ka ba pensyong rim haga hok ka sot kata ka lenti jong ka jing khul ngin IEP pai ba kani ka bang alamat kamdai ka bang syukran ngala yo i baha kitu ki bri ki ba yo kam yo jam ki ba trai dei na mar ba ki yo kam ba ki itu ya nur la ne ki penbam pisa kanong i pai ba haba ki trai ru kim salia menteri nakabenta ka jing bentoy jong kitu ki ba dei ban yo ya ka jing bentoy kim trai hok berkim salia namar ba ki snow ba ka tu ka kam ka ba ki yo ka dei ka ta ba ki la da thi ngata daw kim ai ka jing sakri ba pha seu pai ba ngang lai i ka tang nong yu pi hendai ngai yu i gitu ki ba dai yo si sai ka kam da ka lenti cho ka hok nyangan ong yu pi pai ba ki ban trei krem ka jing get kle bon hi na ki trei da ka jing get kle na ka benta upai ba te kom joru ye kinong mikmat ki ba phi phi jit ling ba ka lenti cho ka jing si sha ka lenti cho ka hok nganong epi kin haban trei na kabenta ka jong pi namar ba pi pila ai halor ka lenti jong ka hok ba hidang don yak da hok bendawa yak jing sekri ke bajanai naki nakaliang ka jong kum kortong jong voice of the people party kan ka bai election ngan che thu epi kin dia lenti ya ki jong ngan adu mensuang ngai ba ka kam san himasima kadai ka kam kaba kentang baka kam kaba rai na kabenta kalaway chong kinong syong syong swabay ba arden in yalap yata clean politics hagapor bangadang khna hagapor bangadang let hagi jing puli ki jonga yakin ma lodon kita ki para samla ki ba kren kumne ki bong ni kwa yame ba men long secretary chong ka seng samla chong kadong ngong ye ki lada pikwa yang bangan kit kam ya ka seng samla jong kadong ya kwa ya ka pin a ya ka jingkular na ka liang jong pi kum ki para samla ya ka ba pinnom lek pan by boss ban lek beginning ha ka por election nga dawa na pi ya ka ba pinnom lek pan pisa na ki to ki bakwa banile election ban yele kai tamasa hindi ladapi ong bangin ya traibet nakabenta ka jing baha jo snong ngantrei hindi ladapi pha yang ya kaban lekpan pisa nakabenta ki tu ki bakwa banile election yong ipi ngan nom tre ban long namarba ka jing bam sap kasdang na kita ki kam ke ba pi kwa ban lekpan nabar hata ka por bade kimla ba pli prasamla ban sungthu ya kata kiyong kata te ka bomla nong natakada kim tre hiru kan pelong yang aku tahu sekretari kebakiwan man kren ya kawangan kitkam hata ka seng samla hausnam arajar khan ar halai hangapor baseng ya am adbi party hangdo por kalau don ka jingki phalo angti delhi ban jale iki election krem kata ka kicing bam sap nama u Arvind Kejriwal ulayalap ya kapan wan rata sensara khadar
kaban yalap yaki paiba ngagum ubangit ya kata sensara khada kaban train na kabenta ki paiba oman train na kabenta ki don ya ka business kaban benyo paiba tangban bentoy yaki businessman ngalano ban ai ya ka contribution ke jonga na jingsen yang ke jonga sia ka am adbi party padahal tu kapor ngakwa bahang ni hame kali ka jongi rukin mi kiban tray na kabenta paiba Tiap bang yui badang don kibriu kibatrai halor kan nongrim kaba kim a kisayo pai ba ha por election ngak kloy ka ban ai ka jingkersan conga ban lek thebut hakum wi kita ki candidate henry ya ki to ki candidate kiba ai pisa kiba ai kya ka por election ngam jutre si ban thep namar ngang next time ban ngatip bagini ki candidate kini ki kertong kiyale election om na kabenta ka jing bentoy jung paiba om na kabenta ka jing bentoy jung ginong sok sinong hende kiyale election na kabenta ka jing bentoy ka jong ki kini ki ba thiet ya ka pisa jong ba pendon kam da ka pisa ka por election kidai ki ban penjot ya ka imlang ka salang kidai ban penjot ya ka lawai jung ki khun samla ki jongi kidai ki ban penjot ya ka roi ka par ha ka jela ka jongi Nadang ngamtre pentheput iki. Oi don gibas ngorem banong ba udei bom chu theput nga kadai ki hisa bangap chu kham theput ya gitu kiba penon kam lagi pisah ka por election. Tiaba iba ardan ilami syakmat. Ya kaban yalap ya kani ka clean politics campaign. Ni iba ardan udei kalawe jong ka jela ka jongi. Nadana hosem arja khatsa. Hangapur bile MBC election ngalat hep yau tau candidate bayang na ka party ke ba iba aden ila yalap yata ke clean politics campaign na marnganget badai tangan ni kalenti kaban yalam yangi hata kalenti kaban ai itu sikari ba hanan tau pai ba henry utau bangajit ufet no asa kawai kaseng kato ka pendiaw ya kamen same ka jong But hadir pan ngi iba kumno bagini gibriu kiba iba ada ni penjob election nganur banang bi penjob election dei namar ba iba ada ni trai sitom henen ngi iba kumno ki kroy pan kentat iba aden ngi iba kalawai ke jongi katu te kalakut hausam ajar khatra hadir milio ika sarkar MDA warna tu kapor ngalashu Namar kalau don ke jinggelah kan ika sorkar ke jalan ngalah syukmi nanti lek se bakan bah banyak kalau sorkar ke bah ilayo mensua henry hadin katu kan ni nyoi penban bakar kom sencar juga MDA kalau ke bah khamsne usu banyak gi weipat ki sorkar ke bah mensua nganong ibi pai ba ka wei ke bah khamsne kolong ba kas ngimla bandan bagai NPP kadai ke parti ka bakwa ban penyar yo tnom utenda ke jongka sagi weipat ki jala om tang hang ni hanor isnrei kana kwa ya ban penyar ya kata jing terekam ke jongka whatsabar jongka not isu but nanganu kan yo ya ki resources langno kan yo ya ketingka nganong UP ketelong jongka din nang ni namikhalaya nata apa por bersensyar ke MDA halor ahapo ka cingalam jo ka NPP ngi ba kita kiskam ka way hedin ka way kimi ngi ki kot kubor bat mental ngi ba laku don kata ka jingthang ya ka ban benda ya ka khendo ka siap jongi saki company ki basabar nganong epi ki ban ki company ki banabar ki brew ki banabar kira kwa ban yo ya ka jaka ka puta ka jongi hangan ni ka jala ka jongi hinrei namar bangi don ya ka land transfer act kimla ban ne ya kata ban bypass ya ka land transfer act kile kumno ka ni ka sarkar ka bamenta kaya keleng ya ka ban thiet ka jaka nagi pai ba bat ya ka tu ka jaka haga kerteng ban wanra ya ka development ken a ya ka jaka sa kini ki priu ki basaba bat haku kan no utrai sinam yo jimento Tinggi iba ka jing jongki khon samlang ye iba ka jing jongki nong sok sunong
Tihabai ba aden ikot yang house nem arjar huai ya kaban seng ya ka voice of the people party ya kemen sim ya kaban dia don benta ya kaban ai gakti gamon gakti gadiang ya kaba iba aden bari sariki kin yo menteri na kabenta kajela oh itu ko por bangas don baka voice bangas seng ya ka voice of the people party but kiwe kiri orang ba kebelayalam da iba aden bad sariki ngarung siya ka party om ya kaban yale election ngarung siya ka party ya kaban penklan ya ka voice of the people party ka jingmu ko jonga kanong anda ka voice of the people party kala klan ngangan kinyo ya ka jing yade ka jonga bat ka politics Henry haba kilong ilam cho ka voice of the people party kilong ba nang don kam ya kaban don ha voice of the people party ngaru nganang yai don Haga voice of the people party. Hadir ke jingkano jongi Dr. Ricky Jesengkon. Ka voice of the people party kala ibet ya kaban jit ya kaban pa ya kabangan yale ya ni ka MP by election. Da kamen si mo jing sawret nga priang ya ka jing terwa nga priang ya ka jing pa jonga party ya kaban yale ya ka ni election. Nga yang scam halor ga nongrem jonga voice of the people party. Ya skomu ya ka voice of the people party kabalabi ibet yang ay kabanjit bangan yale ya kaniga MP by election nga priang ya kata da kabensi meeting sore but habang yang ya kaniga election kanong ipipay ba ngayang halor kanong rim ngayang halor kita kijing trang jongo voice of the people party but ngang yai don but ngang yai tray nakabenta ban penklan isu ya ginong rim jo voice of the people party ya kaban ai kata kicing sikri kababahan nakabenta jongpi kipai ba tidak kalian ka jonga ngano ipi ngamla ban ai ta kicing kular kumak kiwei kiba kren da kicing snow tikana henday ke ai ka bangakwa ban kular si kipai ba kalong mangan troy sitom ya kaban ay ka jing sakri nakabenta kipai ba jong kani ka Shillong parliamentary constituency pagipai ba jong kajala kata kadai ka ba don man kular but ka ba ngan kular kanong kumba kini ki MDC jongi kila tray naman penklan ya kata ka nongrem jong voice of the people party ngaru ngande kumju but ka ba kwa ba ni thui pihang ini kanong rem cho voice of the people party na lor kata ka bangi ong ka clean politics kadai de kanong rem ka ba ngintray na kabenta ka jingmentoy chong kinong sok snong jong gani ka jala ka jongi kata ka de kanong rem ka jongi nakata daw nga ay ka purom ya ka executive committee chong ka voice of the people party ka baran hangte ya ka HDC ya ka balan shim ya kani ka sinjam ya kaba kinom ay ya ka trading license ya ka bling it kabari ka company ka barabar ya ka kwa bande business hakani ka jala ka jongi namar ladawan ka bling it hangani ka jala ka jongi ki pai ba jongani ka jala ka jongi hamtam hangte ya social mano yepi kindu no ya ka lat kamay jakpo ka jongi ni na kaliang jo ka party niyo ba nginbo ya katakaroy ka pa nginbo ya kata kajing baha jong kinong sok snong jong gitra jala jongi hakmat nginbo ya kiwei shadi hoy no yepi ya kani ke rai layo ban sim dei na mar bangi ngila ya kadi ka lenti ka ba omdon batte ba khum yangi ya ka bang nyim sem la sharam hangno ru hendangi sharam hafi pai ba chin lara nila syaram hangnu ano evi ngatharai ki MDC ki jogi kila ai yang trading license ka blingit namar ano evi ki company ki banabar ki kroy yang ban wat ban ai pisa wat ban ai kita ka pisa sya kitu ki badon ka bor ban yo yang ki trading license le ban yo yang tagi license yang ka makin le business ano evi la dei ba kedai ka waipat ke executive committee ada ki waipat di parti ki badon hangtai ke HDC kinom perkhat igini ginong bu dukan ki badate ki try jela ki jongi ki badai kinong song slong ki jongi kin pen
perkhat be kat nu kan yo commission dan kat nu kan yo ya ka bai ai trading license na dalam pai ba kumba ila kular sepi ya ka bangin train na ka benta chong ki pai ba ngin ai train na ka benta pai ba kan mau ha por bi yalap election na ka benta ka KCDC ha bi yalap keleng yang asal jawab ya kani ba na kaliang cho voice of the people party ondang ila poi hang tai district council ke ai ka ba ngin le ka long ba ngin ya dai ka khindeu ka siap khamtam ka khindeu ka siap chong karai naman yui ba ha ka ni ka por ka benta ya ka khindeu ka siap chong karai la yo ban pendon kam bakla di kat tu kan ni na kaliang chong ka party ngala kular siap pai ba bat minta na kalian juga isi kila simnya kata sim jam ya kaban yada ya khindeu ki siap chong kirat ya kaban pindi kana bagi khindeu ki siap kinlong nakabenta ka jing mentoi chong ki nong sang snong ho ya pedang jing persang to voice of the people party ki bon ki ba pinthame saki waipat ban ya tho khala thok saki waipat ban ong boka voice of the people party kadai ki ba persa ya kirang ba snong kadai ki ba persa ya ki nong sensar snong ya nong ibi pai ba nakaliang to voice of the people party ni kwa ya kaban ai bor saki pai ba ho habak ki rang ba snong ki sim ya karai ki dei ban sim ringkat bat karai chong kador bar ka ba mut upai ba u dei ban tip ya ka ei ka ba ki rang ba snong ki sora snong ki sim ya karai men shuang anong ibi ki bun ki rang ba snong ki ba ya ringkat bat ki pai ba ha ka snong ki trai marwai ki le marwai Henry nakaliang chong ke isi chong ke VPP kila simya takarai ya ka baki rangba snong ki soda snong ki dei ban yai ringkat pai ba na ka benta ka bha ka miat chong pai ba namar bangini ngai ka bor ha ka sensar pai ba ka shong ha ka ti chong phi ki pai ba berkata ka di ka norim chong ka sensar snong sensar thau ha ka ni ka bri uyuk trep jongi na tara pai ba yang khot nga yaweri phi yang ba pilwan ai ya jingkar sang ka jong phi na kam ta voice of the people party kumba phil ai ka parliament shwa but nakaliang jong ikum ka voice of the people party nginam set kalai phi pai ba kumba nila kular but nimsem la set kalai ya phi te ban pen kot kin ka jingkren ngai kwa ban ya khot yaweri phi yak ban wan sakmat yak ban ngin yo ban pertapra lai sin lai wat yak ban ngin ai ka jingkar sang ka jongi nakabenta ki nongrim choko voice of the people party ya kaban kersan ya ki nongelam choko voice of the people party ya kaban ngin pindi kana bahau sem arajar arpufra ngin yo ya ka jingsen char choko voice of the people party hagane ka jela ka jongi ya kaban ngin yo ban trei nakabenta ka jingmentoi chong ki paiba utau paiba uba kup siliang uba sem siliang upaiba kup tana kup kunup kup tana upaiba ubadon hangane hamadan omdei tang manio ataka jingmentoi chong kita ki bangi ong ki high level kata kadai ka thong go jongi tingi ya khot ye we repi ya ban wan sakmat ya ka bangin ai kata ka jingkasan go jongi ya ka bangin perta e da wer niu yo symbol